Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa peit na ka shithi sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 13. Ka kyntien kaba ong, uba la pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingdum, bad uba la pynkynriah noh ïa ngi sha ka hima jong U Khun ka jingïeit jong u. Ha ka dkhot kaba 14, ha uba ngi ïoh ïa ka jingsiewspah jong ngi, ka jingmap keiñ ïa ki pop jong ngi. Ka Baibl ka pynkynmaw ha kane ka bynta, kata ka long, hadien ba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist kum U Nongpynim, hadien ba ngi la ïoh mad ïa ka jingsiewspah kaba na U Trai Jisu Khrist, la map noh ïa ki pop ka jong ngi. Baroh ki kam kiba sniew kiba ngi la leh, U Blei u la map, u la pynkhuid ïa ngi da ka snam kaba kyntang ka jong u. Bad sa kawei pat kaba ngi donkam ban kynmaw, kata ka long, U Blei u la pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingdum. Bad khamtam u la pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingdum, la pynkynriah noh ïa ngi na ka hima jong ka jingdum sha ka hima jong U Blei, ka hima ka jingshai. Nga kwah ba phin tip ba ha kaba kynja mynsiem, don artylli ki bor synshar, don artylli ka hima. Haba ngi kren shaphang ka hima, ngi hap ban kynmaw ba ka don ka bor synshar ha kawei pa kawei ka hima. Kam ju don ka hima khlem ka bor synshar. Ha kaba kynja mynsiem, ka don ka hima jingdum bad ka hima jingshai, ka hima jong u Soitan bad ka hima ka jong U Blei. Bad ka Baibl ka ong, na ka daw jong ka pop, baroh ngi la don ha ka hima jong ka jingdum, kaba mut ha ka jingsynshar ka jong u Soitan. Ngi long ki mraw ka jong u Soitan, bad u Soitan u long u blei ha kaba u lah ban leh katba u mon. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei pat ba hadien ba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist, la pynkynriah noh ïa ngi na ka hima jong ka jingdum sha ka hima jong ka jingshai, ha kaba U Khrist u long u nongsynshar ïa ka mynsiem ka jong ngi. Ngim long shuh ki mraw ka jong u Soitan. Ngim long shuh hapoh ka jingïalam bad ka bor synshar ka jong u Soitan. Mynta ba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist, ngi don keiñ ha ka hima ka jong U Blei ha kaba kynja mynsiem. Hooid, ha kawei ka sngi ngi tip skhem ba ym tang ha ka mynsiem, wat ha kane ka met, ha kaba U Blei un sa pyndon burom ïa kane ka met da kaba u ai ïa ka met kaba don burom, ha kaba un pynkylla noh ïa ngi ha ka shi khyllipmat, ha ka por jong ka jingrong noh. Bad ngin leit ban rung sha ka hima ka jong U Blei, ym tang ha ka mynsiem, hynrei wat ha ka met ruh. Hynrei ïa kaba mynta, ka mynsiem ka jong ngi ka don ha ka hima ka jong U Blei. Te namar ba ka mynsiem jong ngi ka don ha ka hima ka jong U Blei, kynmaw ba ngi don ïa ka jingkyrmen, ngi don ha ka jingshai, ym ha ka jingdum. Kaba mut ka jingsheptieng kam lah shuh ïa ka ban leh donbor. U Soitan um lah shuh ban leh donbor. Ngi long ki khun ki jong U Blei, ngi long ki khun jong ka jingshai. Balei ba U Blei u dang ïai buh sah ïa ngi ha kane ka pyrthei? Ka dei na ka daw ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin rah ïa ka jingshai sha ka pyrthei. Ngin long ka jingshai, ba ngin long ka mluh, ba ngin long ka jingkyrkhu na ka bynta kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, ki bym pat shym la ïoh ruh ïa ka jingsiewspah kumba ma ngi ngi ïoh. Te ha kane ka sngi kaba mynta, pynkynmaw ïa lade ba phim don shuh ha ka hima jong ka jingdum, phi la don keiñ ha ka hima jong ka jingshai. Ba U Blei jong phi u long u nongsynshar, u Syiem jong phi, bad U Blei jong phi. Te ha kane ka sngi to ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka bor jong ka jingsiewspah ka pynlong ngi kumba ngi long mynta, ngi long kiba la kyrkhu. Te wat nym klet, U Blei ruh u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.